khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Wat la ka shnong Laitkor ka dei ka shnong kaba don ïa ki tyllong um, bad na kine ki tyllong um la sam ïa ka um bam um dih sha ki shnong kiba don hapoh ka shnong Laitumkhrah bad ha ka shnong Nongthymmai. Hynrei kaba lyngngoh pat ka long ba ki paidbah jong ka shnong Laitkor ki mad bha ïa ka jingkyrduh um ha ka um bam um dih. Katkum ka jingïathuh jong u chairman jong ka Dorbar Laitkor Pyllun, u Bah Leonard Arun Mawrie, uba peit ïa ka Water Supply and Vigilance Committee, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u la ong ba kane ka jingkyrduh um ha ka shnong Laitkor baroh kawei ka la ktah bha ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah nongshong shnong, namar ba ki hap ban shu thied ïa ka um shisien lane arsien ha ka shi taïew. Ka jingpynlip bording jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ka long ka daw kaba la nang pynthut shuh shuh ïa ka jingsam um bam um dih hapoh ki 22 tylli ki dong kiba don haduh 15,000 tam ka jingbun briew hapoh ka Dorbar Laitkor Pyllun. U Bah Mawrie u la ïathuh ruh ba ka jingpynlip bording jong ka MeECL ka la buh jingeh bha ïa ka Dorbar Shnong Laitkor, namar ba ka pom um kaba don ha ka riat Sohluwai, kaba long ka tyllong sam um bam um dih ïa ka shnong Laitkor, kam lah ban pynpoi ïa ka um ha ki top um kiba don hapoh jong ki dong bad ki kyntoit jong kane ka shnong. Te hangne ha Laitkor hi kumba long mynta ka don sha kata ka jingjynjar khraw haba dei ka um bam um dih, namar ba kaba nyngkong ngi sngew ban ong ba sngew ïa ka PHE, ki long kine ki snem ba la leit, la ïatrei shitom ïa katba lah ban pynbiang. Te hynrei katkum ka jingdonkam jong ki nongshong shnong pat dang duna. Te tang hapoh shnong jong ngi ne Laitkor ngi jong ngi don kumba 500 tam ki, tang kumba 12 tylli ki platform ïa, te ka long kaba shem jingeh ba ngi kum ki nongkam shnong ha ban peit ban pynbiang ïa ka um. Te wat la katta pat ngi don ki jingkyrmen namar ba kine ki skim ba rim kumba na ka Laitkor Combined Water Supply Scheme ka ïaid beit. Te ka jingthut ka long ba ka jingbym biang ka light mo ba ngi don, ngi dei hapoh kane ka pumping mo, lada lip light ngi duh um, lada ngi ïoh light pat ngi ïoh um. Te kata hi kaba ngi eh. Kaba ar pat ngi sngew shu long noh khyndiat pat ngi don ka jingkyrmen kumba long mynta ngi khyndiat bnai na ka liang jong ka department PHE ba la long khmat. Namar kane ka Greater Laitkor Water Supply Scheme mo, kaba la merge lang bad ka GGM. Ki ong ïa ngi ba ha une u 2025 ngin lah ban leh ïa ngi house connection. Te nga tharai ngin sa, nga sngew ba ngi shu don jingkyrmen lada ka department ka pynïaid kham ïa ki kam. Te nga tharai kum ki nongshong shnong ruh kim kham ïoh ïa ka um. Te khamtam mynta lei haba dei kane ka jingrang, jinglong jong ki load shedding, te ka la shem jingeh ba haba duh um ki paidbah ki phone ïa ngi kum ki nongkam shnong. Te ha ngi pat la ngi phai sha ki plumber, ki ba trei PHE, ba don ki muster roll, kito pat ki don ki shem jingeh ba kam biang ka light, kam biang ka por ban pump um, kata dei kawei. Mynta pat haba dei u jingteng um ngi shane ngi sha ki jingïai um ngi tang mynstep. Te mynstep pat ruh lada ym don light, kumba ka eh ba ïa ngi ban pynbiang. Te don ba mih tang 1 kynta, te dang don pat ba mih tang 10 minit ruh. Namar ba lada ym ai um ruh paidbah ki khñium, lada ai pat kan ym lah ban pyndap. Kumba long mynta hi na ka liang jong ngi ka shnong ngi shim ïa ka jingkitkhia kaba khraw, ba dei ki ngi don ki tyllong um hangne kiba ngi ju pyndonkam ha kaba bun ki paidbah ki shu leit tong. Te ba don hajan don kiba kham pajih khyndiat. Te kum kito ki bynta na ka liang jong ka shnong ngi ju maham hi ruh ban, ym dei ban pong ki dieng ba ngi la thung. Don kaba ngi lah ban ïoh ki lad ki lynti na ka shnong ba ki MLA scheme, ba ki scheme bapher bapher ban ker bha ïa ki jaka, sngewthuh ïa ki tyllong um. Ngi la ïoh ban leh. Te don pat ki jaka kiba ngim lah, ba don kaba mih tang ka por lyiur. Te por tlang pat mynta ka la jah noh. Te kum kito pat ngi pyrshang katba lah ban ong ki paidbah ba dei ka shnong ba ngin ïoh lah ban thung ki dieng. Te haba dei pat ki, haba dei ba phut um kumba long mynta, na ka liang ka shnong khamtam kane ka skim ba thymmai ba ong ai di. Ïa kato donkam ban ïada namar ba Tang shu rngat katu mut baroh kawei ka Laitkor ka la duh um. Te ngi donkam ban ïada khamtam ïa ki ba ruh ruh wah bad kine ki tyllong um kiba jah. Te ïa mynta hi na ka liang ka shnong ïa pyrshang katba lah ban ïa ong ïa ki nongshong shnong ban ïa, ym dei ban ïa pynjot pynpra tam, ym dei ban ïa pyndiang khamtam ïa kiba ïa jan bad kine ki tyllong um. Leit buh lain buh tu minister ngi hap ïa khlieh te ko. Hap ïa don para briew namar ba ïa um re ngi hap khlieh thied. Ta ka daw jynjar ha. Te ka long ka la. Tang por ka la por ba tyrkhong kumne ngi thied. Nga ruh nga long kane ha jaka jong nga ruh ka mih um te por ïa. Tang ba long por tlang te hap thied. Ka ta ka ïing ka sem. Jaka ba ngin pyndap shawei ma la hap thied ma ka um. Te da la shu buh ba ngin kwah ban thied kaei kaei ruh long ngi hap pynlang noh te nangta ngi hap pynai noh ban thied ïa ka um. Jynjar long kam jaka ba ngin kiew sha jrong noh ngi la hiar sha pok te. Ka daw jong ba ngi hap pynlang noh. Te ym da biang na phi. Namar ba bun teng teng da lip light ruh, ym ïoh por bha re. Te da ïoh ruh, da pok ba biang ka light ruh, ta kan ïoh shi sien, ar sien, shi taïew. Te ka mih tang mynstep. Te tang shi, kumto ka mih shi 7 baje, tang shi 8 baje, 8:30 ruh la kut noh. Tang mar shi lynti, ar lynti ruh ngim ju ïoh u, te jynjar palat ngi shu thied beit ka um. Te ka shi ha por lyiur te long kumta ngi kham lait mo ban thied tang shi bnai eh, ar bnai eh long lait ban thied um, nga lait nangta te ngi shu thied beit shi sien shi taïew, ar sien shi taïew ruh hap thied ka um. Long jynjar palat ka um shane. Namar ka tyllong um ruh ka don shaduh sha trai. Sha poh trai ruh te ka long ki paip um ki ei ruh long hap pynbiang. Ba kum ka lait ki ei ruh mo hap don da kaba biang ha dem mo. Mar shu Laitkor te ngi jynjar palat sha kan. Long kiba kum kine ki ïing tin ei te long kham lait ban thied um, ba long la ïoh ban pynap pynlang um slap. Te bun pat kumne ki ïing slap pat don bym ngim pynlang um ei te long ngi hap thied hi por lyiur ruh. Ni ka ktah bun phi ko. La ktah bun hi namar ba ta ken 300, 350 don ki jait, kali mo ba die don ba die 300, don ba die 350. Te long da ha ka shi bnai te long ngi thied shi sien shi taïew ruh ha ka shi bnai da 300 la 1200 shi bnai. Long la shim jingeh em sa ka bai light, sa ka bai gas, ka dieng ei ruh da ngi shet dieng ruh hap thied ka dieng long la ktah bun ngi kiba duk ba jynjar mo. Jingmih kum kaei ka jinglut pat bun. Katba ki sngi bad ki snem ki nang tyllun, ka jingdonkam ïa ka um bam um dih ka la nang dawa kham bun. Bad sa shisien, ka dorbar pyllun ka la pynsngew biang ha u MLA barim, u Bah Lambor Malniang, ban pynïoh ïa ka projek sam um bam um dih ha u snem 2020, kaba la kot haduh 29 klur tyngka, ïa kaba la buh mawnongrim da u Myntri barim ka tnat PHE, u Bah Samlin Malniang. Bad ka jingpyntrei ïa kane ka skim ka dang ïaid shah shah haduh mynta, ha kaba la thmu ruh ban tei ïa ka dam bad ïa ki top ban pynlang ïa ka um. Shuh shuh u Bah Mawrie u la ïathuh ba ka dorbar pyllun ka la ïoh sa ïa ka skim Jal Jeevan Mission kaba kot haduh 16 klur kaba la sdang ban pyntrei shait shait haduh mynta. La khmih lynti ba ynda la dep ban shna pura ïa kane ka projek sam um na ka skim kaba 29 klur bad na ka skim kaba 16 klur, ka shnong Laitkor kan sa kham pahuh ha ka jingïoh ïa ka um bam um dih. Ka um hangne ka long kaba donkam haduh katta katta namar ba ki shnong ki la heh. Te ki longïing ki la bun. Te nalor kata sa ka wan kane ka jingma ki nongshong shnong baroh khoit ki long kiba bun kam, te ki beh sha ki jingbylla. Te kim lah ban ap ha ki platform ba mih da ka por. Te kane ka wanrah ka jingeh. Te kiba bun hi ki hap ban shu thied. Teng teng na ka jingbylla jong ki nongshong shnong ka la khati noh da kaba ki thied ban pyndap ïa ka um ha ïing. Te ka pynhiar ïa ka ïoh ka kot jong ka shnong. Te peit ma wat ki nongsah jaiñ nong hapoh ma hapoh ka shnong ki shem jingeh ma ba kiba bun ki jaka ba ki tol kum hapoh ki shnong kiba ngi ïaleh na ka liang jong ka shnong ba ngin preserve ban ïada ïa kita ki tol um. Te ngin ym lah namar balei ba ka um kam wan hapoh ïing. Te ki paidbah ki hap ban hiar sha ki jaka ba jan ki tol um. Te kane ruh ka wanrah ïa ka jingeh ïa ki nongshong shnong ba ïadei bad ba ngin ïada ïa ki jaka ba ki don um. Te kumba ka long hi ngi khmih lynti mo na ka liang jong ngi ba shnong lada kumba ka message jong phi sha ba kin pynsngew lang sha ngi bor ba halor ne kane kane ba lad ka lynti mo jong sorkar ba kin ïaleh ban pynlang ïa ka shnong jong ngi khamtam eh mo ba ngin ïoh ïa kita ki paip um hapoh kita ki top kiba ngi la buh hapoh ki shnong ïa ki skim bapher bapher. Te nga ngeit skhem mo ba kan wan ïa kata ka jingkyrkhu ïa ngi ma lada phi ai ngi ka pynpaw lyngba kane ka khubor long ba khnang ngin long ma kiwei pat ki shnong ban paw um hapoh shnong jong ngi. Kane ka la long naduh ka pateng kaba mynshuwa ïa ngi nai. Kane kam dei kaba thymmai, ka dei kaba la rim ma namar ba kata ka jingeh kaba nyngkong ngi la pynpaw ba kiba bun ki source ki don sha ki tol um shapoh trai shnong no. Namar ba kine ki jingdon jong ki shñiat um lane ki um kiba mih hapoh shnong kim ju neh. Namar ba ka shnong ka halor te ki ma ki um mynsiem ki thait. Te dei namar kata ba long kam dei shuh ba thymmai ka jingkyrduh um, hynrei ka la dei beit kaba naduh mynshuwa. Teng teng pat ba long dei kaba pynlong pat ïa kiwei pat ki shnong ma kiba sha them. Ka Laitumkhrah, ka Nongthymmai, ka Pohkseh, ka Longslynriew, ki dih la um jong ngi. Ngi pat ïa lade ngi. Namar ba kata ka jingeh ka um ka dang sha them. Te nangne ruh kito ba ka mut ha ïing ïing ba um ka wan nangne. Te ngi pat ngi ngim don ka um. Kata ka um. Ba sa kawei ngan ong kaba pynlong ïa ngi ka um ka kshaid ngi don, ka um ngim don. Te kum u chairman jong ka um bam um dih kaba dei ban peit ban khmih na bynta ka jingbiang jingbit hapoh shnong poh thaw. Te ngi dap da ka jingsngewkmen haba phi wan ban wad ïa ka jingtip ïa kaei ka jingduna ka don ka um bam um dih, kaei ka kam kaba ka skim ka ïaid hapoh shnong poh thaw. Te na ka liang jong nga kum u chairman jong ka um bam um dih nga kwah ban ïathuh ïa phi. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong na ka por sha ka por, naduh u snem 1986 ngi ïoh ban pdiang ïa ka skim um bam um dih hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Bad ha katu ka por ngi ïoh ïa ka skim lyngba jong u MLA bam kwai ha duwar U Blei Bah Roblin Nongkynrih. Te ha itu i por katu ka skim kaba ïoh, namar ba kum ha katu ka por ngam pat dei uta u nongkitkam jong ka um bam um dih na jong ka shnong, ngam da tip than ki ïoh katno ka skim. Hynrei katu ka skim ka la ïarap bha bad ka plie ka la ka lad ka lynti na bynta ban ïoh ïa ka um bam um dih hapoh shnong poh thaw. Te hadien jong kata na ka por sha ka por ïa ki nongmihkhmat ngi ju pynsngew. Namar ba ka kumba ong noh ma phi mo, ka shnong Laitkor ka dei ka shnong kaba kyrduh um. Ki tyllong um ki bun hapoh shnong, hynrei ka ban pynpoi pat hapoh shnong, hapoh dong, hapoh ki kyntoit bapher bapher, ka long ka jingeh kaba khraw. Te hadien ba ngi ïoh ïa u nongmihkhmat, ïa u Bah Lambor Malngiang ha u snem 2003, ngi la buh ïa ka proposal ha khmat jong u MLA na bynta ka um bam um dih. Bad ha u snem 2007 ngi la ïoh ban buh ïa u mawnongrim kaba ngi ïoh 2 klur 4 lak tyngka lyngba ka skim jong ka Swajal Dhara ba wanrah napoh ka central government. Te kata ka um bam um dih ki la lah ban pyntrei ha u snem, ki la lah ban pyndep ha u snem 2011. Bad hadien ba la ïoh ïa kata ka um bam um dih, na ka liang jong ngi ruh kum ki nongïalam shnong ngi nang mad hi ka jingeh. Namar ba ka dei ka pumping system. Namar ba ka um ka don shapoh riak, hapoh Sohlwai, nga tharai na ka liang jong phi phi la wan peit ïa katu ka tyllong um. Te ka shitom palat lada ka lip ka light. Bad na ka liang jong ngi ngi la buh hi ka proposal mo hapoh ka office jong ka PHE, lada ka don ka lad da kawei pat, khnang ba ngi lah ban buh da ki kynjah motor hapoh katu ka jaka, khnang ba ngin lah ban pynbiang noh ïa ka um bam um dih man ka sngi kaba lah ban ai ngi kum ki nongshong shnong. Te lyngba jong kine ki por ki nang ïaid, nang ïaid, nang ïaid. Te hadien jong kata pat ngi ïoh biang ïa ka skim ha une u snem 2020. Lyngba jong i Bah Lambor Malngiang hi, kata ka skim ngi ïoh 29 klur. Bad ha ïa kane ka skim la wan plie hi da u minister jong PHE, i Bah Samplin Malngiang, ryngkat bad ki officers kiba dei napoh ka PHE department, ryngkat ma ngi kum ki nongïalam jong ka shnong. Bad kane ka skim mynta ka dang under progress, ka dang ïaid. Te katkum ka jingtip jong ngi mynta ka long ka phase kaba pyllait mynta ka long ban shna ïa ka dam. Nyngkong eh bad kane ka jingtrei ka dang ïaid shai shai. Bad kine ki zonal tang kiba don hapoh ki saw dorbar shnong, lai tylli ki zonal shnong, kine ki zonal tang ngi la dep shna. Sah sa kawei mo hapoh Laitkor ngi, bad ïa kata ruh shen hi ngim sdang ban trei noh. Bad katkum ki jingpeit jong ngi, hooid ka shnong na kawei ka snem sha kawei ka snem ka jingkiew jong ki nongshong shnong ka la nang kiew. Bad haduh mynta kumba 2500 tam ki longïing ki don hapoh ka shnong Laitkor Dorbar Pyllun. Bad ngi don saw dorbar shnong, ka Laitkor Nongdngi, ka Laitkor Nongdoneng, ka Laitkor Mawri, bad Laitkor Mawri Lumheh. Bad hapoh kane ka saw dorbar shnong ngi don haduh 22 tylli ki dong. Bad hapoh 22 tylli ki dong haba ngi leit ban peit na bynta ka um bam um dih, na bynta ban pynbiang pynbit ïa bynta kane ka um, ka dang don palat ka jingduna haduh mynta. Kyrmen skhem ba kane ka skim lada ngi lah ban pynpoi, namar ba na ka liang jong ngi ngim hun ba lada ngi ïoh tang kata ka um bam um dih ka 29 klur lyngba ka jingtrei shitom jong u MLA, i Bah Lambor Malngiang. Te ngi la pyrshang pat ban ong ïa i ba lada don pat ka lad, namar ba ka central government ka ai ïa kane ka lad na bynta ka Swajal Dhara scheme. Te lyngba ka jingïatreilang bad ngi ka dorbar shnong ryngkat bad u MLA, ryngkat bad ka office jong ka PHE, ka Hill Division, ngi la lah ban ïoh biang sa additional 16 klur. Bad ïa kane ka skim kaba mynta ngi combine lang ka 29 klur tam bad ka 16 klur tam, ka la long 45 klur ei ei ka skim ka rung hapoh kane ka shnong na bynta ban pynbiang pynbit ïa ka um bam um dih. Te katkum ka jingïakynduh ma ngi bad ki nongtrei bad ki department napoh ka PHE, ki ong ba kumno kumno ha u 2024, 24, 25 ïa kane ka skim ngi lah ban pyndep. Bad ngi kyrmen skhem ba lyngba jong kine ki jingtrei shitom jong ngi kum ki nongïalam jong ka shnong mo, ryngkat bad ka office jong ka PHE, ryngkat bad ki concern department kiba dei ban peit ban khmih ïa kane ka bynta, ngi lah ban pyndep noh ha u snem 24 na 25 ngi lah ban pyndep noh ïa kata. Katkum ka jingpeit jong ngi mynta kop nga tharai tang hapoh 10% ïa, tang hapoh 10%. Namar ba da la dep kane ka dam, ngi hap ban lay out soh ïa kine ki main lines. Hadien ba la dep ka main lines ngi donkam ïa ka main zonal, kaba na ka liang jong ngi ka shnong ngi lah ban khreh ïa ka jaka. Ngi la thied hi da ka dorbar shnong ban buh ïa ka main zonal ban supply ïa ka um na bynta ka saw dorbar shnong sha ki 22 tylli ki dong. Bad hadien jong kata kan wan sa kine ki pipelines ban rung bad sha ki 22 tylli ki dong. Bad ngi kyrmen skhem ba lada ka la poi ïa kata ka bynta, ngi hap hi pat ban ïa pyrkhat sa da kumwei pat. Namar ba lehse ka rukom man ka rukom long hapoh shnong poh thaw. Namar ba ngi ïohi ba ha ka shisnem shisnem hapoh Laitkor da ki spah tylli ki ïing thymmai ki mih. Bad ki nongshong shnong ruh ki nang kha nang kha, ki nang bun nang bun. Bad lada kata ka skim kam lah ban pyndap, lehse ngi hap hi ban ïa shong pyrkhat pat ma ngi hapoh ka komiti. Lada ka don pat kano kano ka lad, lehse ka la in conversion bad ka NREGS ruh ngi lah ban pynrung ïa kane ka skim ryngkat ka jingsuk jingmut ma ka concerned department bad ka PHE, khnang ba ngin lah ban shna kham bun tylli ki top um, khnang ba kan kham pynsuk shuh shuh ïa ki paidbah nongshong shnong ban ïoh ïa ka um bam um dih ha man ka khlieh ïing. Em, kane ka skim kaba mynta kaba ngi pynrung lyngba ka office, ka department, lyngba ka jingtrei shitom jong i Bah Lam ka dei ban pynïoh ïa ka um bam um dih hapoh shnong. Hynrei ngi don bok eh pat ma ngi kum ki nongïalam shnong ba ka central government ka pyllait ïa kane ka JJM scheme, Jal Jeevan Mission. Bad lyngba kane ka Jal Jeevan Mission, ka target ka long ba man ki thliew ïing ki hap ban ïoh um shikor shikor. Kata ka dei ka jingangnud bad kata ka dei ka jingkren na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong ryngkat bad ka concerned department jong ka PHE na bynta ban pynbiang um bam um dih hapoh shnong poh thaw. Em, kawei ka jingeh ka long kumne kong, hooid, kano kano ka skim kaban wan hapoh shnong ngi donkam beit ba kano kano ka jingïarap mo na ki concerned department, na u nongmihkhmat na bynta ban pynbiang pynbit ïa kita ki um bam um dih hapoh shnong poh thaw. Te nga kwah ban ong ha kane ka por ba na ka liang jong ngi ka saw dorbar shnong kaba ngi tip ïa ka Laitkor Dorbar Pyllun kaba kynthup haduh 22 tylli ki dong, ngi la ïoh ban ïakynduh bad u executive engineer jong ka PHE kaba peit ïa ka Mawphlang. Nangta ruh ka um bam um dih ngin sa ïoh na bynta ka shnong ka thaw. Kata ruh kan wan shi bynta namar ba kato ka um kaban wan napoh Mawphlang ngi pyrkhat ba ngin plie ha ka por janmiet. Bad kane kaba ïoh nangne napoh Sohluai, napoh ka tyllong um ba don hapoh shnong pat, ngi lah ban supply um na bynta ki longïing longsem ha ka por mynstep. Kata kan long ka jingïarap kaba khraw na bynta ka shnong ka thaw. Bad kane ka bynta na ka liang jong ka PHE, ïa ka na Mawphlang kaba dei ban peit ban khmih ïa kane ka Greater Water Supply Scheme, ki la dep wan bad ngi la dep teh ïa kata ka jingkular ba kumno kumno ruh 5 lak litar ha ka shisngi ngin sa ïoh na kata ka um bam um dih kaban wan napoh Mawphlang. Kane ka um kaba ngi peit mynta, hooid ngim lah ban ong ka um ka lah ban pyndap haduh katno. Hynrei katkum ka jingdonkam jong ngi, ngi la don lypa ka top kaba 8 lak litar. Kaba la don lypa 8 lak litar. Bad kane ka addition bad kaban rung mynta ha kane ka project mynta kan rung kumba 10 lak litar ei, plus bad kata ka 5 lak litar kaban wan napoh Mawphlang. Nga tharai kawei pa kawei ka longïing, kumno kumno ruh nga tharai 80 litar, 100 litar kawei pa kawei ka ïing kin sa ïoh ïa ka um bam um dih, lada ka function ba ka rukom sam ïa ka um bam um dih. Ka jingkyrduh um te ngin shu ong noh kong haduh kine ki sngi mynta ruh, hooid ngi dang shaniah hi ïa kane ka jingtrei kaba ngi dang pyntrei mynta, ka department ka pyntrei. Hooid ka um ka mih lai sien shi taïew. Te lyngba ka jingtrei shitom napoh ka PHE pat mynta ngi la sdang ban pynbiang ïa ka um bam um dih ha ka hynriew sien shi taïew. Hynriew sngi ha ka shi taïew. Lait noh ka sngi Rubibar ngim lah ban plie ïa ka um bam um dih. Tang ba kawei ka long kumne kong, ngi kwah ban batai ïa phi ba kane ka dei ka pumping system kaba ngi hap ban depend ïa ka electricity. Bad lada ka electricity kam don kano kano ka load shedding, kam don kano kano ka default ban pynïaid ïa ka pump, te ngi lah ban ïoh hi baroh shi taïew ïa ka um bam um dih. Tang ba ka rukom mih um ïa ka um bam um dih haduh mynta ngim pat lah ban pyndap namar ba kata ka main channel kaba ngi don hatei 8 lak litar. 8 lak litar kam lah ban pyndap ïa ka shnong ka thaw. Te ngi kyrmen ba lyngba jong kane ka skim mynta kumno kumno 25 lak litar lada ngi la ïoh ïa ka um bam um dih, nga tharai bad lada kam don kano kano ka default jong ka light mo na bynta ban pump ïa ka um bam um dih, nga tharai ka la kham pynsuk shuh shuh ïa ka shnong ka thaw, ïa ki nongshong shnong. Ka long kumne kong, na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong ngi don hi ki kyndon hapoh ka Laitkor Dorbar Pyllun bad ha kine ki saw dorbar shnong ba ban pynneh ban pynsah ïa ki tyllong um kiba don hapoh shnong poh thaw, ngi hap ban ri ban sumar ki ïa ka sawdong sawkun, ngi hap ban thung ïa ki dieng khnang ba kato ka tyllong um kan neh ïa ka um bam um dih. Bad khamtam eh ngi buh ka jingkyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong. Hooid ngi sngewthuh ba ka shnong Laitkor ka dei ka shnong kaba kyrduh um. Bad ngi hap ban thied hi ruh ïa ka um bam um dih. Bad haba ngi thied ïa ka um bam um dih, hooid ki don ki longïing kiba lah ban thied, ki don ki longïing ki bym lah ban thied, ki hap ban leit sha ki tyllong um mo, kiba don hajan ba kham ha jngai. Hynrei ki don pat ka por ba kita ki tyllong um ki rngat noh. Ki hap hi ban thied. Tang ba ngi buh pat kawei ka jingkyrpad ïa ki longïing baroh kiba don hapoh ka Laitkor Dorbar Pyllun ba ngi hap ban nang kumno ban kunai ïa ka umbam. Hooid ngi ong ba kane ka skim ka la nang ïaid shakhmat. Bad ngi buh ïa kata ka bynta kaba ong kumno kumno kawei pa kawei ka longïing kin ïoh 80 litar shi khlieh briew. Mo? Te lehse mo haba ngi ïoh ïa kata ka umbam umdih ruh ngi hap ban nang pat ban byrtia. Hooid mynta hapoh shnong Laitkor ngi ïohi ba ka don ka kper ne barit mo ban thung syntiew ne ban thung ki jhur ki jhep kine kita ngi donkam ïa ka umbam. Katu ka um kaba ngi donkam ban sait ban khlieh mo ngi hap ban nang ban byrtia, ngi hap ban nang ban lum ban lang ïa ki khnang ba ngin lah pat ban pyndonkam da katu ka um pat. Mo, ban pyndonkam ban ai ko ïa ki um syntiew ne ïa ki um kiba thung ïa ki jingbam jingdih. Bad kane ka long ka jingkyrpad na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong. Ka por ka la nang ïaid, ki nongshong shnong ki la nang bun, bad kine ki tyllong um kiba don hapoh shnong. Ngim lah ban ong katno snem kiba nang lah ban bsa ïa ngi kum ki nongshong shnong. Lehse mo, ka mei mariang shapoh ngim lah ban ïohi. Lehse ka lah ban nang duna, nang duna, nang duna, ka level jong ka um ka lah ban hiar. Hynrei ngi buh bad ka jingkyrpad, lada ka don ka lad ka lynti ïa ki longïing ki longsem. Mo, kin leh noh da ka rain water harvesting. Khnang ba katu ka um kaba phi ïoh, phi lah ban pyndonkam bad kane ka um bad kaba ïoh na ka PHE department lyngba kaba wan hapoh shnong poh thaw. Mo, ngi lah ban pyndonkam ïa ka umbam umdih bad ïa kiwei kiwei ki kam ngi lah ban pyndonkam. Te kane ka long kawei ka jingkyrpad ngi buh ha phi kum ki nongshong shnong jong ka Laitkor Dorbar Pyllun hi baroh kawei. Tong mo. Kine ki parmaw kiba don hapoh shnong. Hooid na ka liang jong ngi kum ka Laitkor Dorbar Pyllun ngi don hi ka bynta kaba ngi buh ïa kata ka jingjngai na ki tyllong um. Kumno kumno ka dei ban jngai 100 mitar ei ei. Na ka tyllong um ki dei ban kham jngai. Hynrei ka por mynta pat kaba sngewsih ki nongtih maw kim tih shuh da ka bor jong kata ka jingtih kumba leh mynshuwa mynta ka la ïaid da ka blasting system. Mo? Te kane ka ktah bha ïa ki tyllong umbam umdih. Ka lah ban ktah ïa ka mei mariang shapoh, ka lah ban ktah ïa kane ka lynti ïaid jong ka um kaba poi hapoh katu ka tyllong um, ka lah ban saphret ne ka lah ban duh noh. Te ïa kane kawei ka jingkyrpad ngi buh ïa ki nongtih parmaw, mo. Haba phi pyrkhat lang na bynta ka imlang ka sahlang hapoh shnong poh thaw, na bynta ki khun ki kti la jong, na bynta ïa lade ruh kumjuh, nga ong ka bha ba phin kiar ban leh ïa ka blasting hapoh shnong, khnang ba kine ki tyllong um kiba don hapoh shnong kan ym jot, kan ym pra, kan ym jah ïa kata ka umbam umdih.